khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Chief Minister's E-Championship Challenge, CMECC 6.0 Prime Meghalaya. Ka Chief Minister's E-Championship Challenge kaba la plie ha u snem 2019 ka dei ka jingïaid lynti ba kongsan jong ka sorkar Meghalaya hapoh ka Prime Program. Ka thong ka long ban wad bad kyrshan ïa ki nongseng kam lade kiba kongsan tam jong ka jylla. Naduh ba la sdang, ka CMECC ka la ïoh ban pynïaid ïa ka jinghikai ïa 202 ngut ki nongseng kam lade ha ki 12 tylli ki district, bad la thaw ïa 2000 tam tylli ki kam ha ka rep ka riang, ka jngohkai pyrthei, ki jingshna, ka IT, ka koit ka khiah bad kiwei pat. Ha kane ka snem kaba hynriew, ka program ka khot sngewbha ïa 150 ngut ki nongseng kam ban pyni paidbah ïa la ki kam. Na kine, yn jied 75 tylli ki start-up ban shim bynta ha ka jingpynkhreh kaba neh 9 bnai bad ka jingïarap ryngkat ka jinghikai, ka training bad ka jingïarap pisa. Ka jingmyntoi na kane ka program, ka business grant kaba 2 lak tyngka na ka bynta ki 35 tylli ki start-up kiba halor, 1 lak tyngka na ka bynta ki 40 tylli kiba bud. Pre-incubation, ka jingïarap ïa baroh ki 75 tylli ki start-up kiba la jied. Ka jinghikai bad ka training, ka jingïarap na ki Riewstart, ki boot camp bad ki workshop. Ki jingïarap ha ka start-up, ka jingïoh software, ka branding, ki jingïarap aiñ bad ha ka liang ka jingkheiñ. Ka jingpynïaid ïew bad ka jingpynithuh briew. Ka jingïakren bad ki nongthied, ki nongpynïaid pisa bad kiwei pat ki nongïalam kam. Ka jingpaw, ka jingpynbna lyngba ki lad pathai khubor ban kyntiew ïa ka jinglap paidbah jong ka kam. Ka jaka trei, ka jingïoh jaka trei ha Shillong, Tura bad Nongpoh. Ki jingdonkam ban shim bynta. Ki nongapply ki dei ban long ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, kiba dei ki nong India, bad ki kam jong ki kaba ym duna ïa ka 6 snem, bad ki dei ban pyni ïa ka jingkiew shaphrang bad ka jinglah ban kyntiew ïa ka kam. Ka tarik ba khatduh ban apply kan long ha ka 15 tarik u Nailur 2025.